Ïaroh ïa U Trai, nga pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw na ka bynta jong phi kiba pyllait ïa ka por kaba kordor ka jong phi ïa ka ban shahshkor bad ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei kaba lyngkot kaba ngi don ban ai ha kane ka step. Ka bynta kaba ngin ïa puson ka long U Blei u nongpynlong lynti. Kaba nyngkong, haba ngi peit ha ka Baibl, U Blei u pynlong lynti ha duriaw. Ha ka kitab Exodus ka lynnong ba 14, ka dkhot ba 21 bad 22. Ka ong, te u Moses u la kner ïa la ka kti halor kata ka duriaw, bad U Trai u la pynphai pat ïa kata ka duriaw da ka lyer mihngi kaba jur ha kata baroh shi miet. Bad u la pynrngat ïa ka duriaw, ïa kita ki um ruh la pynïakhlad. Bad ki khun Israel ki la ïaid ryngkew shapdeng ka duriaw. Kita ki um ruh ki la long kum ka kynroh ïa ki sha ka mon bad sha ka diang jong ki de. Hangne ngi ïohi ba U Blei u pynlong lynti ban pyllait im ïa ki khun Israel na ki kti u Pharaoh bad na ki shipai jong u. Phi i hangne, katba ki khun Israel ki la mih noh na ri Egypt hapoh ka jingïalam ka jong u Moses, bad kine ki shipai jong u syiem Pharaoh ki la beh na shadien, bad ha khmat jong ki ka don ka duriaw, ka duriaw basaw, ka duriaw bah. Bad kim don lynti shuh. Lada kin phai shadien, ki don ki shipai jong u syiem Pharaoh kiba long ki nongshun jong ki. Lada ki mut ïaid sha khmat ruh, kane ka duriaw bah. Ym don lad shuh, ym don lynti shuh ïa ki da kumwei pat. Hynrei kaei kaba ngi ïohi, ba U Blei u la leh ïa ki kam bah ha kaba kum kane ka khyllipmat. U la pyllait, u la pynkat noh ïa kane ka duriaw, u la pynïakhlad ïa ka, ïa kane ka duriaw arliang, bad haduh ba ki khun Israel ki lah ban ïaid ryngkew ha kata ka duriaw. Kita ki um, ka Baibl ka ong, ki long kum ka kynroh na sha ka mon bad na sha ka diang. Te kaei kaba ngi ïohi hangne ka long ki khun Israel ki la ïaid ïa kata ka duriaw da kaba suk. Bad kine ki shipai u syiem Pharaoh ruh ki la ïabeh nadien, ki la ïaid lang na kata ka duriaw kumba ïaid ki khun Israel. Ynda ba ki khun Israel ki la lah ban cross noh sha shiliang kata ka duriaw, ka um ka wan ban tyllep noh ïa kita ki shipai jong u syiem Pharaoh baroh bad ki ïangam jyllop. Hangne ngi ïohi ka bynta ba nyngkong, haba ngi puson shaphang U Blei u nongpynlong lynti, ngi ïohi hangne U Blei u pynlong lynti ha ka duriaw. Nangta ngin ïa phai pat sa kawei pat ka bynta ha ka ktien ka jong U Blei. Hangne pat ngi ïohi U Blei u pynlong lynti ha ri khlaw. Isaïah lynnong ba 43, dkhot ba 19 ka ong, ha khmih, ngan leh ïa kaei kaei kaba thymmai, mynta kan mih noh, phin ym tip ïa ka. Ngan pynlong ka lynti ha ka ri khlaw keiñ, bad ki wah ha ka ri kynjah. Ngan pynlong lynti ha ka ri khlaw, bad ki wah ha ka ri kynjah. Hangne ngi ïohi ba U Blei u pynlong lynti ïa kita kiba la sngew kut lad, ïa kita kiba la sngew, kiba la sakma, kita kiba sngew duh jingkyrmen. U Blei u pynlong lynti ïa ki. Bad kata ka dei kawei kaba ngi sngewtynnat ban pyrkhat shaphang kane ka jinglong ka jong U Blei, ba u pynlong lynti wat hapdeng kata ka ri khlaw bah, kaba ym don lynti, kaba u briew um tip shano un phai, sha ka diang lane sha ka mon, sha khmat lane sha dien, um tip lada un ïaid sha khmat shano un poi, un ïaid sha dien shano un poi, un ïaid sha ka diang lane sha ka mon, um tip shano un poi. Ha kaba kum kata ka por U Blei u pynlong lynti wat hapdeng jong kata ka ri khlaw. Ka jingpuson kaba lai, u long ruh ka lynti sha bneng. Ha ka Gospel u Ïoannis lynnong ba 14 dkhot ba 6, ong, U Jisu u la ïathuh ha u, nga uba long kata ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim de. Ym don uba wan ha u Kpa hynrei dei tang da nga. Hangne ki dei ki kyntien kiba U Jisu hi u kren. U ong, nga uba long kata ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim de. Ngin shim ïa katu ka bynta kaba U Jisu u ong, nga uba long kata ka lynti ban leit sha bneng, ban leit sha ka khet ka jong U Kpa, ban leit ha kata ka jaka kaba U Kpa u don. Te ka mut dei tang U Jisu uba long ka lynti. Paralok ba ïeit, hapdeng jong kane ka jingpuson kaba khyndiat, ïoh lehse don napdeng jong phi, phi sngew kut lad kut lynti. Phi sngew ba ym don shuh ka lad, ym don shuh ka lynti ïa phi ba phin khih, ba phin ïaid. Phi don hapdeng ka jingeh, ki nongshun ki beh ïa phi. Ha khmat ka don ka jingeh kaba phim lah shuh ban jam, kum long ki khun Israel. Hynrei nga kwah ban ai ka jingkyrmen ïa phi, ban pynkynmaw ïa phi sa shisien pat ba U Blei u long u nongpynlong lynti. Lehse phi la sakma ha ka jingim. U Soitan u la ring mraw, u Soitan u la teh la khum ïa phi. Phi sngew duh jingkyrmen namar kata ka jingduk kaba wan, ka jingpang jingshitom kaba wan. Hynrei to tip ha kane ka khyllipmat, wat lada phi sngew kumba phi don hapdeng jong ka ri khlaw ba, U Blei un pynlong lynti. Bad sa kawei ka jingshisha kaba donkam ha kane, kaba kren shaphang ka jingpynim, ba U Blei u long ka lynti sha bneng, U Jisu u long ka lynti sha bneng. Ym don da uwei pat, ym don da kawei pat ka lynti kaba phi lah ban leit sha kata ka hima ki bneng. Hooid, hangne ha pyrthei ngi im tang ha kata ka jaka kaba ngi shu ïa shong basa. Ha kawei ka sngi ngin sa leit noh. Bad lada phi leit ryngkat bad kata ka jingim kaba la pdiang ïa U Jisu, phi don kata ka lynti ban leit sha kata ka jingsuk kaba bym bymjukut. Hynrei lada phim shym la ngeit ïa U Jisu, phim shym la pdiang ïa U Jisu, phin shu long tang kita ki briew kiba ym don lynti ban ïaid sha bneng. Bad kaba kut jong uta u briew ka long sha ka jingkordit, kaba long ka dujok ding. Te ka jingpynkynmaw jong nga ha kane ka step jong kane ka sngi ka long U Blei u nongpynlong lynti. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka khyllipmat, na kaba shahshkor ïa ka ktien jong U Blei. Amen.